Ka jingpule na ka shithi u Jakob. Ko para jong nga, wat pynpaw ïa ka jingleh shiliang, katba phi bat ïa ka jingngeit ha U Trai jong ngi u Jisu Khrist, U Trai jong ka burom. Namar lada u briew uba deng ki sahti ksiar bad uba riam bha u wan rung ha ka jingïalang jong phi, bad u briew uba duk uba riam rathai ruh u wan rung, bad phi pat phi kitkhia ïa uta u briew uba riam bha, bad phi ong, "Sngewbha seh shong hangne," katba ïa u briew uba duk pat de phin ong, "Shu ïeng hangtai," lane "Shong ha ka kjat jong nga." Hato phim shym la leh shiliang hapdeng jong phi, bad phi kylla long ki nongbishar kiba don ki jingmut bymman? To sngap ko para ba ïeit jong nga. Hato U Blei um shym la jied ïa kito kiba duk ba kyrduh ha ka pyrthei ban long kiba riewspah ha ka jingngeit bad ka jingïoh pateng ïa ka hima kaba u la kular ha kito kiba ïeit ïa u? Pynban phi pat phi la pynjah burom ïa uba duk. Hato ym dei kiba riewspah kiba banbeiñ ïa phi? Hato ym dei ma ki kiba patom ïa phi sha ïing bishar? Hato ym dei ma ki kiba la pynbud nam ïa kata ka kyrteng ba don burom da kaba la khot ïa phi? Lada phi pyndep shisha ïa ka aiñ syiem katkum ka jingthoh, "Phin ïeit ïa la u para marjan kumba ïa lade," phi leh bha keiñ. Hynrei lada phi leh shiliang, phi leh pop, bad phi shah pynrem da ka aiñ kum ki nongpynkheiñ aiñ. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Markus. Ha kata ka por, u Jisu u la leit bad ki synran jong u sha ki shnong sawdong ka Kaisaria Philipi, bad ha lynti u la kylli ïa la ki synran, "Ki briew ki ong nga long uei?" Te ki la jubab ïa u, "U Ïoannis Baptist, kiwei pat ki ong u Elijah, sa kiwei pat ki ong uwei na ki nongïathuhlypa." Te u la kylli ïa ki, "Phi pat, phi ong nga long uei?" U Petrus u la jubab ïa u, "Me long u Khrist." Te u Jisu u la mana tyngeh ïa ki ban ym ïathuh hano hano ruh shaphang jong u. Nangta u la sdang ban hikai ïa ki ba u Khun u briew u dei ban shah shitom shibun, ban shah kyntait ha ki tymmen ki san, ki lyngdoh rangbah bad ki stad aiñ, ban shah pynïap, bad hadien lai sngi ban mihpat. Bad u la kren shai ïa kata ha ki. Kumta u Petrus u la khot ïa u sharud bad u la pyrshang ban ïa pyninia bad u. Hynrei haba u phai bad u ïohi ïa ki synran jong u, u la kyntait ïa u Petrus, u ong, "Khie leit noh na nga, ko Soitan, namar phim don ha ka liang jong U Blei, hynrei ha ka liang jong ki briew." Ka Gospel jong U Trai.